Halo perlo sian pan ai ku blai pi baro ik blolong kinong support bikin kersan yo ne channel jongi te ko por nak wa ban ra apa den jupi ya ka wei ku bor ko padang jia ha kini ki sisngi arsngi ke bala leit no kata kalau jing sya penyap no jong wei ukna padang tang san snam karta ha wei umrat klau ubagi khot kerteng ha ktin parang ulio pat lane ukla tapsim ubangi ju ya khot mangi sene wei ukna padang san snam karta ubadai nak wei kisnong ka ba don hapo jong ka Gondia District jong ka Jela Maharashtra haka chenong Sanjay Nagar jong ka Arjuni Murgon Tehsil kabahap apa jing pit jong ka ko Thanggon Forest long mula sya penyap no haka digasngi pale hawai ukla leopard kabangi ju khot hakatin pareng kat bau ne ukna obakarteng u prakash mondal long bau lami nala yeng balah kemi e jong u ban lek jing lek rei kendit khansan long ba lawan ne ukla leopard bat ulah tombor yu bat ulah patan yu bat ring yu seklau henrei haden bagi bahaya ngasam bat ki para marjan marpa kisnong kitau la yo Sngew yu khubol ong ba marmar klia bot din bat be yu ne ukla hadu bakin dalam bat haba kita ki pet ba klia lap long ba uta u kla ulah ino yu uta khna bat ulah rensit ila de seklau henrei long ba uta khna ulah mensau jur na kejing syadat kejing syabam uta ukla kumta long balapan kit no marmar yang tau kena sa hospital ha ka balapan penaru ba ulah klat no nakani ka pertai da ka jing bitar di katai ka jing jial ong bagi nong sunong lapan long ka jing yakhi ka banjur ha surok jong katai ka sinong bat ba kila thang ru i kali jong ki he ufsar jong ka tanat klau ka beton ha katai ka sinong bat hadin bagi bor jong ka tanat pelit kilawan poi ha katai ka jakal ong ba nala ban penjam bat ban weng no ya katai ka jing yakhi